Ka Holocaust, ka jingjia ba ki jiu, kinam la bangklet. Hadu rif ho lak ki jiu, ki basa ha Europe, kila syak penyap dusmon. Ha ka por jong ka jing sensyar ka parti Nazi, ha po ka jing alam u Adolf Hitler, u diktator ka Germany. Ka wei ni ki matrikam jong Hitler, ka day ban pentrikam ya ka anti-Semitic policy. Ka anti-Semitism, ka day ka jing ki ban persya ki jiu, ha Europe, bat ha kiri Arab. Ka day ka jing persya, bat jing isi, ya ki jay ben riu jiu. Ka jing shuon ya ki jay ben riu jiu, kelas dang na du ka por ba menchwa. Ki nong sensyar bat ki pat sya ba per, na ka wei ka por, sya ka wei pat, kila le ben ya ki jiu. Ka wei na ki daw, jong ka jing isi, ya ki jiu, kalong, balakin no ba day ki jiu kila penyap yu Jisu Kris. Da ki pau hajar ngut ki jiu, kila sya penyap, ha ka por jong ka crusade ru, ha ki nong sensyar Kristan. Na du usnem, kakhanay spa syaneng, buon ki jiu kila sya penyap ha Russia, leng ba ka polisi, ba ki khot ka pogrom. Ka pogrom ka day ka jing penyap ye ki jiu, leng ba ki jing kulmar, ki bela syu plan lupa. Ha ka bay day ba ka Nazi pat, u Hitler ula ka no, ba ka jing sya rem ka Germany, ha ka thama ba ka badengkong, ka day nam ta ki jiu. Kumta ula bu shuon ya ki. Ka Holocaust, ka day ka jingjia ka pasyar ka hitam, ha ka history jong ka perthay. Ka Holocaust ka day ka jing penyap naphang ya ki jay ben riu jiu, ban penduk jat ya ki ha Europe. Ki don kumba khanday pholak ki jiu ha Europe. Bat hadu ar nakalay benta jong kita, kata kumban rip pholak, kila syak penyap dusmon, ha badeng kisnem, kakhanday spa lay phokanday, hadu kakhanday spa sahusan, ha ka por jong ka thama ba ka baar. Lathuet ya ki jay beriu jiu, ha Poland, Russia, bat kiwei ki jaka bayok sensyar ka Nazi. La kem ya ki, bat la wanra ya ki, sya ki concentration camp. Nadu ki badang khalung, hadu ki belatimen, latan laphang, bat la bu ya ki, ha ki concentration camp, bala kerkut bat pengor bha, da ki sipay bakerpang ka Nazi. Ha kini ki concentration camp, la le sajmet ya ki jiu, kum ya ki merat. Ya ki badang samla, dang klan, la pentrikam, kum ki meraw. Kabam ka di ru, la syu ay ki, tang kat bakin im. Lawan kit bet, da ki pho hajar ngut ki jiu, man ka sngi, da ka rel, sya ki concentration camp. La syu thnyan ya ki, ha ka rel, kum ki belang, ki masi. Balay lawan ra ya ki, sya ka concentration camp, don tang kaway ka jingtmu, bat kata ka day, ban penyap ya ki. Karukom penyap, ka day bet da ka pasyu penyang lan ya ki, bat siat da ka suloy. Henry, ka bakham syarkay, pat karukom penyap, ka day da ka ba ay da ka RB. Kile kumta, da ka ba tep ya ki, ha ki gas chamber. Syua ban le ikata, la khilindum syua ya ki, la pensum ya ki, bat nang tapat, la tep ya ki, ha ka kamra, ka balong kum ka senduk nar, ka bayap op, bat ka bam don tliw ay ruem. Nang tapat, kisa pelait da kali RB, hapo kata ka kamra. Da ki paulak ki jiu, la syupenyap bet, ha ki gas chamber. Don kapor, la penkam ru ya ki jiu, nam ta ki medical experiment, bat buon ki yap, ha ki ne ki experiment. Ki buon ba ki concentration camp, ha ka bala bu, bat penyap ya ki jiu. Henry ka Auschwitz concentration camp, ka day kaway na ki camp, ka papaw nam ba, namar day ha ka ni ka camp, ba buon na ki jiu, kila syak penyap. Ka Holocaust, ka day ka jingjia ka pasungu triem, bat ka pasungu syirkay, hadu ka ta, ba umla ban mudur. Layo pelaj im, ya buon ki jiu, na kini kam, hadin ba ka Germany, kala syak penrem, ha ka thama ba ka baar. Ka jingya tu jong ki pelaj im, ya ka ba kilayo i, bat mat, na kini ki concentration camp, ka penpar yang kriat, ya buon ki beri ki biyok sengaw. Buon na ki hek sipay, ka Nazi, ki belale ikani ka kam. Kila syak kian bisyar, bat syak penyutom, kum ki war criminals. Perlok, ngangay pelasung tu ka Holocaust. Sumha ban like ik video, bat ban subscribe ya ka channel. Kublesibun.